te kadi ka surok ka ba na plang dilon chawa ka ji te kum ki paj ba na so snong jong kani ka dong ka than kani ka hap po ka konstituensi ranikor ka ba kani ka surok na wa ka ji sha plang dilon ka ba la palat san phos nam ai te kum ki nong so snong jong kani ka dong ka than jong kani ka snong jong kani ka area ni mat sha ka jing ke jing jenjar ke jing surtok na ka daw jong kani ka surok bada ngatrai pi ki pajba ki ba yu i bat ki basaki ke jinglong jingman jong kani ka surok kan suye thu ipi ki babun ki nong pang ki nong stom ki ba khamtam kita ki ba kha khunlung teng teng kim lapoi sha jaka sumar la sha hospital bapli ki du ai no ya wat ya kamen simbriu ki du ai no ya lagi jong ki bait bathon ki khun ki kti ki jong ki tang na kadau bom biang kasurok nomor kani kasurok kadai khandai kilometer na plandilon sha wa kaji bada la kumno kani kasurok ka ba khandai kilometer na plandilon sha wa kaji kasimpor banyat ki kali sikenta siteng na plandilon sha wa kaji hadu kata ka jing surtok jong ki pajba no snong jong kani ka dong ka than ha ka jing sisa lada kani ka surok na plandilon sha wa kaji ka biang kam long ha kani ka condition la ne ha kani ka dur te kamut la kumno ru khatsan minute de ban poi na plandilon sha wa kaji te sikenta te kumanga ong mane ba ki bun ki simbriu ki koridor kla shudu ai no tang na kadau jong ka jing mat jing ha ka lekawan ha ka jing bombiang kani ka lenti ka singkin ka surok hanrei nga pau hang ni ya kata ka jing siokhia ban nga kenturu ya ka department khamtam ya ka sorkar MDA ha bangi pek ni pai shaman ki dong ki than ki area ki jaka UI ba ka sorkar MDA ka lebha bat ka trebha habaya de ban wanra ka development ban shna ki lenti ki singkin ki surok te ni kentu ba sobha ka sorkar ka de ka por ban phai khmat lem ya ki pajba na snong jong ka ne ka dong ka than ha ka ba ngiru ngin yamat lem ya kata ka jing suk nrei om bangin yamat sa ya ka ne ka jing ka jing jenjar la PUE lele ha ka por liur kini ki kali ki ba red kom kini kali ke jonga teng teng ki hab banyat arlai kentaru nomor hab sakut ha steng lenti nomor kata ni kentu sasisin khamtam ya ka office jong ka executive engineer jong ka ranikor division ba ladadei ba kin phai khmat lem no namar ngiui lengba ka RTI ba daki ngila ban ong la jan daki krur ki invest ban maramot lane ban repair ya kani ka surok ka sistem nawa ka ji plandilon bat ngiui bagi jing repair ka dei betang ban su the khandau bat pandap khandau te balawan uslap ki sharong no te lada nakalian jong department bat nakalian jong sarkar ki sokhi ki simkhi kane ni soban kentu ba ki ladai ban shna da ki we ki lat ki lenti namar ba lada invest hangne man usnam komba sanpho ru pholak lani sikrur ban maramot ke ke surok habakut ke jing yo nong ke debitang jong ki contractors da ka baburam napan map yo ki don ke jing somong ke jing sothut habang kren kata lese ngaru lese ngala bandai uwei nap deng kita ten rei ngaso ban ong ba kala dei ka por ban ban phai khmat ban wanra no da ka permanent solution da ka temporary solution namal ba tu jing pendap khandau jing the khandau ka debit tang temporary solution ka bamut ba ka suyarap ban pen bha khandiat tang hapor ba bom slap lani hapor talang ren dalawan kaliur ka tu khandau la site bada ka pisa jong pajba gala su we sky daki krur lani daki pholak hangne telada ngila ban ong lada sikrul invest ka sistem ban maramot ekani ka surok telada tang hapo sansnem klami daki san krur ru krur tingi sawan ong balada dei baki phai khmat lada kimla banwanra daki skim lane kim don phone banwanra kita ki surok ki babiang ru at least lada ki penlang lane ki utilize bahaya ka tu ka mang tengka ka baki maramot man usnem ka mut lakum nuk nuru marsiteng jong kani ka lenti yat
ke ba ki paj ba ki sertok ki mat sya ke jing e ke jing jar na so wan ong ba maki ki la jan yo mar siteng la ban ai blak taping la ni ai surok rong tang ya ke ne hi ke bangi kwa rei la dei lei ba kom ki nong mi khmat paj ba ki don ne ke jing i jingai ki don ne ke jing la ke jong ki ban wat ki lat ki lenti ki skim ki per la ni ban wat funding na kinu ki tenat ban wan ra ya ka jing suk upaj ba ban thau kinu ki lat ki lenti ban yo ning kong e kata ka black topping la ne ban pen he ke ni ka surok la ne ban pen bha ke ni ka surok kemut kan dei ka jing men toy ba ka jing kerku hi ya ki paj ba no snong jong ne ka dong ka than namar kom bangil ong ba ka surok ka jing bha ha ka let kawan ka lenti ke singkin ka dei hi budlum jong ka yo ka kot ki paj ba no snong jong ne ka dong ka than ki dei ki breu ki ba tristom ki ba smart bat ki marep ki jong ki bubun ba rei teng teng ki sep ei no tang na ka dau ba kambiang ka surok bat ke jing kelas sadin la ne ke jing la ban ong ke jing sadin ba ong ba ban ke jing duk hapo kini ki ire hapo kini ki dong ke than ke dei bet na ke jing bombiang ke lenti ke singkin ke let kawan ka surok te om tang kata bon ki mensim breu ki mensim ki ba koridor ni du no tang na mar ba kambiang ka surok te ngai skam ba ka sorkar ka department wat ki nomi khmat ki badai na kene ka dong ka than ne kene ka constituency ki kala dei ka por phi ban sim khia ban singau khia lam ban tenrong ya kene ka jingkit khli happy ban wan ra ya kene ka permanent solution nam ta ki paj bat no sinong om su da ka temporary solution ka ba wan the khandau trailer ar trailer blesibun